tâm bất phi công thấy cả jing ya đây nga la don cả một jing ít kan nang ker soi ngam poi per kan ba kan kelon chua ba bin le cha jing pule kan tin jing ít hanga pi kren pi ong ya nga wat arta tin wan du jing kerman ngaru hakamen sim nga shania scam un sin nga chu ken mau kan tin ba pi kren han rei nga klam poi per kan da kum we kan cha jing in na la jong ni kan dang tobria kat ba ki por ki nang talun ha i mo bai nga per sang pun han rei bun sin pi kren bun kam pi ong nga don exam ha to bila kret ki por man shwa jing it pi ai ha nga man ta bat ki kala kong pong kum sin teu ba le brong ha ka jing shi sha nga kwa pin long kum ma ha dai ha